Ya shua bangan ani ketika jublai pada jupinga siap bangan dua ni kapot. Try ni kapot na IT Muslim ba khoi jume try ban pelai ke siap ke sakom yang baga kien ke jume kin try metip khamha try ni kapot ba matang IT not Muslim ba khoi jume tang ni kapot Jesus Christ. Amen. Te khwa ni ka step ka tagalong ban ai ka jingermen ye phi. Ni snow gi parlo ka chunga gi phone nga ni snow ni social media ki pen ship teng palat yang ni. Isu sier lagi ka yeng ka sem ka jingi. Isu sier wat ka du ka kam ka jam ka jingi. Isu sier wat adu ka jing sekri blai ka jongi. Ngiem tep nang ni shikamal kan jiayo. Ngiem tep ka ban jia ka jing em ka jingi. Tang ka wei long u blai ha ka ni ka step wong yang i wei poi ka tagalong banginom ship teng. Banginom ship teng ban ngi ki khoni swel ro ha ka ta ka po bagidan po ka ri Babylon ki ship teng ki snokyo nakita kinong shon jogi. Tangaway nang katen ka bawan na katen jo try nag Isaiah subway nag khot ba sipaw ka tagalong what chip teng na mga long ren kat na pi what soma na mga long ublay bi ka ta ka khubo ni ka step koki nong shangyo mangilang bar khot inam chip teng ye ki ki ba pen chip teng ngi nginam ki jingmot na mau blay bang shukri balong Jesus Christ kai ubakula ngi yak bandon kat ban ngi yak banum ino yangi kene katakan dana pray tingi la shapting plat haduk ba ka thau jingpang ka pelong yang bangin khuslai ba ka keu ka jingpang BP ka keu ka jingpang ki ba pun chat dai na mar kan shapting ka tingi tangwai nga ai ngo yu blay ba blay ong ya ki khon Israel ba ngi nang re jaga banginam shapting banginam khuslai ye ki ki ba ka di batai ka Bible ka yutho ba ka beneng ba ka khendau kan salenyo ka berthai ka tip bagan salenyo ka yasngi nama kata ka shipting bad ka penshipting no yangi gibran ha ka berthai bad ka penshipting ya par khoi tangwei long ai ngo yu play ba play ong what shipting nata shi ka sam ka balai khulai ka yutho ingi nagat khot ka ba khalai ba try u play na beneng u yo i yangi paro khoi nata shupat na ka ja shong ka ju u pei baru khmi ya iwei pai wei ki ba shong ka khendau ngi da na ka khendau ngi shong bat u blai u pei ngi kre ta ka khubor ka bang asmong ku mene ba u blai bang shukri u blai ba pei ba khmi ngi iwei pai ni ka jaga na ta shupat ka ten jo blai ka yo tho ba u ni u blai bang Jesus Christ ma u ka ni ba thau do re ka da not ka jongi na ta shupat ong ka ten ka jo blai u ba perkhat ki kam ki jam ka jongi kene ka tapun nangi khuflai ki kam ki jam. Let's say you are jia kari ka lockdown. Let's say wando chimpang nyang chimpang bot mai bang imla ban tep. Kado ka jing kulomar ka kam ka jam jingi. Ikme ki paki khuflai lagi khon ki khuflai ye ka pole ka bothi ka jogi. Ta tray ka jigo khuflai ka tray ni chapteng. Pagawai long u Jesus Christ ong banginam chapteng banginam khuflai ka bangin bam ka bangin di ka samlai phlai ka tho kaba unu blay ubang syukri bang Jesus Christ upar khat ki kam ki jam jingi nak ta daw phi ki batre ne ka hare kam ka jam ka ju phila de ya kor ki ba de ki tar ki bya ne yo kawai ka khubor ka chika mane step ka tagalong wal chepting u blay uba ni syukri upai ber khmi yangi upar khat ki kam ki jam ka jingi na ta shpat nga sultana ne ka story ne ka Bible shapang wei ubre upat ubaya ikaman ka jungo utaulong ukhon sarong auria ka Bible ka itho bau ya ka bamon ule ka bon long mi la yeng u ya ka bamon ha ka ta ka ji ya ka ju kat bamon kawan ka jinge ka jingem ka ju ngala banong dan na play jingi ya ka bamon ni le ka bamon ni klem patiao ka ten juble ka ong gunaw klem ka ir ban snap klem kwa ir ban em ka kum ka ten juble ka probab ka no ka bala ka itho yangi bangim dei satia bangin ya hala ka jong ka ji champang bangim dei satia bangin ya hala jong ka ji start hari tong ni chani outrai de la donot baro ni chani tang hau kan mau kan babat ikalawai ka jingi ba hau kan ni roi ni manba kare ka ta ba uniu khon sarang auria ushani al jong ka man la de ka ji start la de usham jinge ka jingem ha ka por bu sham jinge uya ta kho pat sa ka ta nem snail ha ka ta ka por ka pelong susu yu na lo sham jinge unang sham jinge susu hado ba ulai wat kam wat jam pada bolu yo ay kata kam ke jamru kanang pengkordet yo kapelaw yo baun rengkat wat haduk bat kimerat uya bam jalang bat kisnyang nama kata kajinyat man ke jungu nama ke jumam pai ke jungu syau kepa
ban ngai ngoi ublei ka Bible ka YouTube ulah kan mau ben real bawang ba janga udan kita ke syakri shibon ba ha bagi ya bang ka bam ka ngahang ne sa ngan saya phan ngelek phai no shalom pa kare ka ta ka in ka banga kwa e phen ka step pabin thai pat chou Jesus Christ dana prange bi phila thai ye ban syakri blai phila thai ye ban dwai phila thai ye ka ban ka le jeseng phila thai ye ka ban phai chou Jesus Christ ngala banong tolong kum ne khon sarang obria ubadan ka danot ka ban thai pat hap pedeng ka nam snail hap pedeng ka jishan jinge u phai pat chou pa pada bau phai pat chou pa ka Bible ka YouTube ba pedeng ka ba kmen u kudop yo to khon pada bau kudop yo to khon wong ye ta ki syakri ko syakri la shemi de jan pen phang yo de ki jan ke ba kortam nan ta spat pen phang yo te ke sati pen phang yo ta ka juti ka jan ka thawi ka jinda ka nam snail ngin ya lan te ka jingem nim tep haru ka kanu tali ka nam snail tangabai nga sotho na ka gospel kan ko Matthias kan nang ba sao ke ye tho ba kani ka de ka sngi chong ka jisdang chong ka jinjar pinyo snow shapang itma pinyo snow shapang jumai pinyo snow shapang inem snail pinyo snow shapang jinyak tham nang ne shakmat hari hapreng ka dapat ke ban ya dai phi kata ka chan kop ke jong blai ke bau blai pen phang angai phi kata ka sati ke jong blai ke bau blai pen thamai bor ke jing dai ke jong u bat phi kata ka cuti ke bau blai ai kata ka bor ha ka bangin ya dan ting ke jing em ke bangin la ban sanchar ke bon ke ji pasoi ke ka thai kere ka ta ka na ni wan thai pat chu jesu u blai ai bor ni par bangin wan phai chu jesu nginam shap ting na ka thai nginam shap ting na ki ai ka pen sme ni tangawai long ni shapteng yo blay bataw ka beneng baga knaw bat ma o kay mabat ka jing em ka jingi na tay pa ka sam lai play to na ka khot ka ba khat phra ka ong ba hak me ka mat ka jong try ka don hagita ka ba shapteng yo hagita ken ka ba kermen ka jing snai ka jing to tep ya ka ni ka wai ka long ba blay yo ka lat ya ban ka khu hagita ki ba shapteng yo jesu kiba ak lano tran kar khuyanga hagita ka nyublay usam sombae ban kar khoy yagi tegi breo kumbalong ne khon sarang oria wang chungal phai no chelo pa satang ni gawai galat ngala don pre ka jinge ngala don pre ka nam snew kai bangal le ngele phai no chelo pa kire ka ta ka la ngiro ngidang ka ne ka chimon ngidang ka ne ka donot ka bangin phai chu jesu phini ki kamba ki joblai hagi khon ki ti chopi haga yenga sam chopi hagi kam ki jam ke chopi na ta sipat ka Bible ka itho ba ya ka ban plai ka ban sem ga jongke na ka jiap phini ka ni sing ki sabon ka jiap me ka jiap ka jano bun ki breu ki la jap no ka jino ka jam sem ga jongke kem sakri blai sho ka ta ka jiap ka bakrao harenga sotana ni ka ten joblai ka ong ba ban sumar ki wadap neng ka nam snail kene ka ta ka la dang wan phai pat joblai phini wada preng nam snail phini e ka chipenem ka joblai phini ka chipenap ka joblai wada preng ka kam ka jam ka jophe ngalang wei nau tau samla ba shem ka jinge hari ko lockdown ka baning kong ngalak kroma jingmot nga jingai na yeng jingai na ko ka jat nga sa charunong wei marwei ngam te bumano ban yarap len nga tangawai lang nga shani au blai bat ngai ngo yo blai bauri penem nga hadu gani kesni hallelujah kire ka ta khubor ka jingerman hapreng jepe ka step ka pekemai piong bau Jesus Christ wala it ya ni bat de gani ka Bible ka yutho na Isaiah san fulai bau Jesus wan man ket pat ban ba no e ta jing su si ba ka jing slide jingi kire ka ta ka khubor ka pha bat ula shayap na man ta jingi ula mi pat ba baru Jesus ong lai lo danga ka bor hapneng bar ka kendau kita ke bangai jangan kinyo ka jing embam jukon ngan ai haki ka bor ya ka bagin sanchar halo ki bojin bar khoi bon se ni shatte akaram ka sha ni shatte ka pangistam ni shatte haki ak tagwai long namar ba ka bor ka chublai ni claim yo han ka skill ada ni ka ni dan ni jaga ni ya phai pa chukpa in play ka not ka jingi han ni skill kuma yo snow ri ka ting chublai ni step ko ba phila banong ngan shem ni ka buk se ka bangan phai no kalau benong kasih kalau cansap ka kitab la chan khliap uji sulai chanwan tu nya phai no tu ni sim khia lo jong jing em ga ji phi ki me ki pa phai kala ba mot khana bi ki khon je phi bi ki khon ki baru blai da ka jing phai ga je phi to blai kan khu lam na ka ten ka balam ko ka ta ka long whatsapp teng phai so ji so
Pini ki kamba ke jublai unre penem ye pi wat ha penang nganam snail. Dan apa je bila se pi kwa ngakwa ban pedang yu Jesu. Pi ban chubot ni jinduai. Pin pedbot yang try Jesu. Pi long pi ban ong lang ban try Jesu. Ngai ngo ni ka sngi. Ba mele ija yang ha ke chelong breu ka jonga. Ngaran chubon ba ka je bakala. Ngapen so si ye me. Ngalapop hare try Jesu. Ma bi pop jonga. Thao thumai ke jingem jonga. Kulai chubon ma mela ma jonga. Amen. So blai kul khui pi bar khoi ba song yo. Ke bi asngor blai kul khui pi. Amen. Nang ya. Dengan ayu kan kon ilai. Amen. Di pagi Lên blai. sama am tu ai. Lên. Em la jeng show kolong show. Tao blai. Ngan dua nyam tama. Try yang ke por nga ayu ndra khun ke jome try. Idon ka dono dia ban bet ka kam ka jume king ka try ai jing ka tang no shime king ko pa jing ker kho king ka try ka kam ka jam ka business ki pateng ju baro khun ti ba mi po song kai ji ila try ki ba ji no lam le no bon king Jesus kus ka ker khui ai doble ka khui ji Ir unjuk.